Kublepi baro haga kerteng uturai bat nong prim jeng hi uji Yesus Kristus. Ni pediang sengobhaya pi syagani ke program One Ban Money. Lang baga good news TV. Bat ngi kermen bat ngait skam. Bat pin yok mat ika jingkir ku. Tau boleh undran rengkat bat unkar ku ya pi. Bat ya ka ying kesam ke jong pi. Ka kubor bang wanra hagani ke step jong ni ke sengi kalong. Ka kubor ke baong lada ki baro kin thut name. Ngate nganom thut lanuro. Yak bangala personal rim na gospel kat kumu Matias apun riu galanong dekat balai pulai. Kabalang si telup ke perthai ka nyau yak ni gospel kum maunong rim haki jinghi ka iniam hapo kapala. Naba haka ki don si bon ki jinghi kai ki bakodor. Ki ba hikai kum noban im ke jingim kristan ke bashisha. Matias ngitip ba udai lebi ukon alphayas nakajai langdo. Lathung ya uda ke himarum banlong nongkrong kajna nagbenta ka hima. Ban ka imlang ka salang kamtam hagan niam jiu hakitu ki por ka nyau ba ulong ubriu ba pop. Namar ka kam ka yalam yu ubriu ban lepop. Pat ka thong jong Matias hagani ka gospel kalong uban yu rung sya ka hima ki benem. Ka chubab kalong barok itu kiba itho yu jisu ba ulong mesaya ubalong ru khonu blai kabamut ya kiba ngai ya ka jingkha ya ka jingyap bat ya ka jingmi pan ka jong Jesu Christ ho ya chwaban kem yu jisu u jisu la debit ho lo pa chwa ki sanran jong ha ka med ba ki bam ya ka jing khawai niam ka jing lai da ka ba u ong ya ki pi baro pin thut nanga ha ka ni ka med ban banu Petras habo yo ngau yakini ki kente no Jisu da kaman sem kamas ngau ik bat ngau shirhem uang lada ki baro kin thut nami ngate nganom thut lanuro kabalong rukum kaphang pedeng hakani ka por kani ka dei ka kular lani ka promise ka ba Petros ulah lei hakmat Jisu shwaban kem nyau u Petrus haka por, u Jesu Christ, ula syang haka pernam, bat u Jesu ula khot ya u haka por, ba u dangtong dok haka duria u kalili. Nadok ba ula bot u Jesu, ula long shirhem haki babon ki banta. Haka jing perkat briu jong u sngau ba umla syuk ban landet ya u Jesu u kenran jong u. Uba ula juye yait lang haki cakayau, haki sanakok, uba ju sngau tenat ban sa syaki lom, haka por baki dangtong dok bada ki wei ki caka. Haka jing sngau Petros kata kamla ban long kumta, kumba ula ya thut lopa, iki bakin thut ya uha kita kami. Ban kalong kumta. Haba kila poi haka perket semani. Hatin bau Jisu la dep ban duai, lawan ban kemnya udah kisipai bat kirang ba long do. Kat no kalong bas ngosi ban ya thu ya piang ni. Bahaba kila mut ban kemnya u Jisu. U Petrus la persang ban ya kun hanre umla. Ki haban phedi yap nang ta ka jaka bat yu Jisu marwai hangta. Wat uwei usambla ubala bot yu. Ubakup ya ka jain linan bani halor ka met lang khut jong u. Habau le yo i bakila kem yu Jisu. Ula no yu Jisu. Baru wat ya ka jain linan bani. Ba ukup ru ula no. Ula pet yap no lang khut ya la de. Kat no ka long ka bas ngok tak man sim. Habakan mau ya ka ni. Ki parlok ba i ki baju bot ya u rangkat. Ki baju ya bam lang. Ondala poi haka kim khat ki no ya u. Ki rang ba lang do bar ki sipai. Ki la le ya u Jisu kat ba ki man. Kat no ka long ka ba yang i. Ban bat ya ka promise ni ka kular. Kum ki nong bo chu Jesu Christ. Ka singkali ka long. Bau uban yai ne. Haduk ka bakut. Namar tang uta ubayai ne haduk ka bakut. Unyok laj im. Namar kata nagani ka phang pedeng ngawanra. Arteli kimat kibalong kum ka kubor kabanang kong lada ki barok kin thut yu Jisu pite pin thut ni em yu kanran jong pi kani ka kantin thut kamut kin sa shepting ki ban sajia hakata kamet bat kan
pen kenyuk ya kikat haduk bakinda no ya la ujong ukenran ubaki labut laslam u Petros habau le yo ngau ya kani ka jingong jong Jisu ba pi baro pin thut nanga ha kani ka min nabala tho ngan sho ya unong sharai but on pen sapret ya kilang brot jong ka kenhun u Petros ule cupap dak baong lada ki baro kin thut na me ngate ngan om thut lanu u Petros ba ushim ya kani karai ushim na ka jing shirham da ka jing i ba da ka jing snotrai ya la ujong u kenra u Petros umpoi perkat ka ka ban sajia syakmat ya Jesus Christ. Henry tan onda ule ya kenduk mau siang hang tau klet ya ka kular ke jong. Bat kane ka bu jing ma yang iruk kinong bot u Jesus Christ. Namar ba yo ka jing yat lenti jongi. Kam kut tang ha ka jing sngop has ngok men. Yo ngin hap ban ya kenduk ya ki jing ki jing tenjuk ki ba bonjat bon rukom. Ha ba kum kata kapor ngin ong kum no. Bas ngosi ya kini kisngi i babon ki briu anda kilamat ki jinge jing janjar ki phaden nala u kenrat chongki ki kelet ya ka jinge ki chongki ki kelet wat ya ka jingkular ke bakila kular khmat ka balang bakin yai ne haduk ke bakut bat ban yakit ya ba ya ki kam jong u kenrat ban ban haba kilamat haba kila ya kendo ya ki jinge bat ki jing janjar ki wat ya ki jong ka perthai daga jingmut ban pelaj na ki jinge jing jar pat ki kelet ya ubala pelaj iki la barok si kata namar kata kan ka khubor ka dan ban keli ni pen ken mau yang i hang ni haba phio i ya gini ki jinge ha gini ki sngi ba manta ki babon ki la thut yu jisu phite pin thut ni em yu kan rat jong phi namar kata kan mau parlak bi ban long ki nong bur u jisu Christ ngihap ban ya kenduk shibon ki jing tanju teng teng ka jau umat handa ke jumap ka syang hangi marwai kumno ladak barok kin thut yu jisu pite pin thut ni em yau kan rat chompi ka baar kalong ka khubor bang yok sngau na ka jing ruai no wai shaman sin laki wei kim trek ngamar wei ngan bot kane ka jing ruai ka bu hangi ka challenge kumno ngin jubap ki bakum gini ki sngi ki ba chispa san pos nem tam man shwa kaladon ka jing ki revival hawe kum usok jeng ka revival shibon ki missionaries ki la poi sha not east India ban pen priang yang ka gospel ban ha ka wei ka jaka hagaru menchwa ka asam menta ka Meghalaya lawan chicken hun ki missionary na ka American Baptist Mission kila pen menaya ka khubor jo ka chi ya ka khubor jo ka jingsuk bat jingker men hau Jesus Christ bat ha ka ban nang kong om dan bapediang yaki hare dan bak badan uway missionary uba job hagane ka jingalam da ka ba uyok ban pen kala kristan ya uway ubreu ya ka lok jong u bat arut ki ko jong bat kini ki breu kala sakhi ya ka jingat jong ki bat shibon ki nong shong shnong hakata ka jaka kila sedang ban pediang ya Jesus Christ bat ban kala kristan no handrai da ka jing bitar urang ba shnong jong kata ka shnong ulak hot ya ginong shong shnong baro bat ulak hot ya kata ka ying ka balak kala kristan nang kong ban no ni phade no na kata ka jingat jong ki hakmat upai ba bat ha kata ka por uta ubriu la ong ngalakut jingmut ban bot yu Jesus I have decided to follow Jesus daga jing sngau bitar usodar chnong ulah hukum yakin nongrak nam jong u bandung ya kita ki arut ki khon jong u nang ta usodar ulah kelibiang ya u mela do arut ki khon jong me men tapat men kan taj no ya gane ka jinget jong me ne men do saya kalok uta ubriu ulah cuba ki wei la kimtre ngamar wei ngan but pada senda usodar ladan bat ki rius ni la hukum ban sum saya kalok jong bat hangta kalau kia yap lang bat ki anu ki kun jong ka bat ka bak hado usodar jong ta ka shnong la ong biang yau ne ubriu kan ne kalong ka chance ka bak hado bangan ai ya me
lamen lannya ke jinget ke jome nemen ya hak macam pai lang babon hak kata kapor madhab deng kau lok bat aru ki khun bala syapen ya namar bakila kala kristan ong hak mat usodar jong kata keshrang madhak mat jong tau pai ba babon perthaingan ino ya ding nangan ba nganom pai de the cross before me the wall behind me no turning back but hanta lapen yap saya ulu but bathia yap lang hanta rengkat bat kalong but aru kiko jong hanta usodar ubala hukum ban peniyap yakini ki kristan ban nongkong ulas ngauhla bakum no ne ubri kalong bat kiko jong ki kloy ban yap nagbenta ubriu ubaran jingai nakadawlanong bakidan ahajar senentam menjual Padahal la kelia la di uong bangaru ngakwa ban man ia ta ke jingai ke jongki ban nai ta ke jing shaman sing ke jong ulang la ban nado kata kapor ulang ucong uci su u e lur ya ke jing long barim jong baru yang ya uci su kumunong pening ujong ban haba kinok sham shnong ilo ngau ya ke ne ka kubor syapang jong ka shnong hi barok ka wai ka piang ya uci su pres kumukan rancong ki bat kilalong ki kristan kinambu uci su na mar kata ka ai kebangun ban ong nagani ka jingjia kalong tongin bot yo jisu wat laki wai kim tre tongin bot yo jisu wat laki wai kim tre haga gospel kat kumuyan skat ar ton kat atan riu ka ong lada uno ro un syakri yang to ai bo un bot yang batsya kebangadan haga gospel kat kumuyan skat ar ton kat atan riu lada uno ro un syakri yang to ai ba un bot yang batsya kebadan manga hantaru usyakri jonga ulong lada uno ro usyakri te yang upa jonga un pendenam yang kajing yang uci supres kapenkan mau yang bu Petros ulalen yo Jesu tanga siteng nanti aga jaka bu un bot yo Jesu shadow lom kalbari bu un sngo singan penban ula eno yo namar kata kajing khat ing hang nei kalong bangin bot yo Jesu shadow lom kalbari nabahang tay karon ka destination lani ko finishing point namar hang tay ka snam o Jesu ka to na lo ka ting na barkani ka snam ka don ka bor ban kan thamayang iro namar kata ka khubor ka khat ingi hang ka bor ban perkhat sani ba om ban rai kerki kuba ong Petros lada ki baro kin thut nami ngate nganom thut lanoro to blame kerku baru blame ya rapi bangin om thut yu dry ulang nang pening jengi lanu ublay nam ta kaburam ko jengi amen tum dumay ko pa jengi ubah bening iwan nakmat kaburam ko jemi ko konda iwan ban aingu imi ko turai namar ke jingba ba jing isnei ko jema ya mo la penyo angi ne ka por ka bakodo ba me la penyo ro angi ne ka kubor mo syakri jema penkan mau ini tada ki wei barok kin thut name ngate nganom thut lanu patu ai bagani ki khubor kin shong sa ka do no da ki jumut jumper khat jongi i wei pe wei ki bios ngau ka kam tam ko trai bang i magani ki sngi ki ba ki sngi bang ya i ba shibon ki jing ale ki jing pen shoy bang hapan ya kendo ada ngi dwai ba man pen yo ngi kita ka jingat ke bas kam ban yai bot ya me shadow lom kalbari haba ka snam ku jumi ka tuit lor ka ding pna par kita ka snam ka dan ka bor ban pen thamayang ya rap ingi ko trai kershan bor ini haga jingim ku juma man la kesni hagi kam bangi ni trai bangin om thut ya me lanu bangin om eno achiteng nanti ya la ka jingai ku jumi ande tu ai bangin ya rengkat bat me ko konda haga jingim ku juma man la kesni hadu bangin poi syaka thong ba me la pun krek na banta jumi kum ki bangai shim ya ki por barok dang sak ko konda ngau ya ki jing duai jumi kret map ya ki pop ki palan na bai gini barok ngi duai ben khot kerpan
hak ting turai ban nong prim jing Yesus Kristus ngi duai. Amen.